Hakasi baar menta katayo ka Iran kung gajing siu keliang ya kisipay ka Israel kiba Persya ekonomi kemat jongka kala penher ya kumba shispa propose liki misal sa Israel hajan ke Tel Aviv kabawan hapedeng juga jingile kaba klem sange jongka Israel Persya ya ka Hezbollah bala kershan da ka Tehran ha Lebanon ki pulit kile itu kendit por shua pakai Iran kan siat ki namding jongka kajing syak tambor Tel Aviv kala penyap ya omduna ya ka hendrengut ki breu berangut ki bala syak siat hakawi ke surok ba hakatain Jaffa. Haswa kajing tambor juga Iran ke Israel kelamat ijing syak tambor ke Bashirkai hak ni kita yo beladap Persya ikinong ilam ke Hezbollah ha Lebanon. Ke Israel kelaong ba kajing tambor ya ke Hezbollah kanang yaip teng tat hadu bahkan long ke Bashingan ginong song ke bala syak penkendria na ki ying ke badan hajan kaput ber ke Lebanon bakin wan pai biang. Ka Hezbollah kala berngam bahkan yaip teng mensiat di roket sya Israel tat hadu bandadon kajing sange esiat apo ke Gaza bat ke Hamas kabala kersyan ru da ke Iran unong ay ketin jong tat sipai ke Israel Urear Edem Daniel Hagari ulong bagi jakaya da sun jong gari kila khanglat ki babun kinamding jong ka Iran wala kidon ki bala hap ka thaing pedeng bat syati jong ka Israel katnat play im jong ka Israel kala ong ba arngut ki breu kila mensau malumala na ki kuli ha West Bank ki hek sorkar jong ka Palestine kile thu ba wei breu jong ka Palestine ulayap na ka jing pthai namding kabala hap hajan kanong ba Jericho wala syam latip setia na ka ege jing sedang jong ka tei ke jing tombor u menteri rang ba do jong ka Israel u Benjamin Netanyahu ula berngam ha ka por janmet jong ka sibaar ba unseu keliang ya ka Iran ula ong ba kalale ege jing bakla ka bakrau menta ka met berkanseu ya ka bailutsan ha US White House National Security wenong ai jingwot Jack Sullivan ula khot ya ka jingsha thombor jong ka Iran kum ka jing penjur ka bakrau ha US White House National Security wenong ai jingwot Jack Sullivan ula khot ya ka jingsha thombor jong ka Iran kum ka jing penjur ka bakrau wadla ula ong baha ka bakut kala syarem bakam syam la terkam hakawai ka benta namar ka jingrap na kisipai ka US u Presiden Joe Biden ula ong bak sorkar jong ka kersyan pura ka Israel bat udan ha ka jingikran ka batenge bat kinong irap syapang ka ka jubab ka bobiang ka badai banlong ya ka Tehran ha ka step jong sing baar ka Israel kala maham ya ki breu ha ka thaing chatai la mingi jong ka Lebanon bakin petno syapang chati jong ka wa awali ka bajengai ka ban 2 kilometer na uput usam bat ka ba kham jengai ba na ka wa litani ka ba pen ka tudu ba chati jong ka jaka bala pen bana da ka UN man syakri kum ka jingeda hapring ka Israel bat ka Hezbollah harin ka thma jong ki ausnam arjan reu ka thaing khaput kala selibha ha reu snam baladap namar baki arliang mamla kila ya ka yiding hende ka jing he jong ka jing Muhammad pen kendria kala pen mi ya ka jing kli hadu katno ka Israel ka themu ban pha ya sipai jong ka sapo Lebanon ka UN Security Council kala bu por ban pelong ka ja ka jingilang bekerki ha ka step jong ka simbalang ban ya kran ya ka jinglong jiman kabla nangjur ha ka thaing Middle East